khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka jingsngew sarong ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar ki phlim Khasi ki la sdang ban ïarkat kyrdan bad kiwei ki jaitbynriew kiba la kiew hashwa ha ki kam ak phlim kum ka jylla Assam bad Manipur. Namar ka samla Wanri Pyngrope kaba dei ka puron na ka phlim Khyndai Lad ka la shah jied kum ka Best Actor Female ha ka Prag Cine Award North East ba la pynïaid da ka Prag News na Guwahati. Ïa kane ka khusnam kaba biang tam na ki puron ha ki jylla North East ka dei kaba la long mynta ka sngi ka 30 tarik Kyllalyngkot 2021 ha ka por 6 baje janmiet ha skulbah USTM kaba don ha Khanapara kaba dei khappud bad ka jylla Assam. Kane ka khusnam ka dei ka sien kaba nyngkong ba kan pynlong ha jylla Meghalaya. Namar kane ka khusnam ki ju pynlong beit ha jylla Assam. Ha kane ka sngi ban leit shim ïa kane ka khusnam la synran lang da u Bah Commander Shangpliang uba dei u producer, u samla Kiki Garod uba dei u nongring dur, u samla Phira Dohtdong kum u tyngshop, u samla Golden Suchiang uba dei u tyngshop ha kane ka phlim Khyndai Lad. Jong Wanri mynta ha kane ka aïu Best Female Actor. Such a wonderful moment. Wanri, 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 la jong Wanri mynta, la jong Wanri hangne. Thank you so much, thank you so much, thank you Kapil, thank you so much. এইবাৰ আমি এইবাৰ আগবঢ়াইছোঁ শ্ৰেষ্ঠ পৰিচালকৰ বঁটা। বেলেগ স্মাৰ্ট হৈ গ'ল দেখোন। আপোনাৰ কাষত থাকি থাকি। ঠিকে আছে, ঠিকে আছে, পাৰিছে। এইবাৰ আমি আগবঢ়াম শ্ৰেষ্ঠ পৰিচালকৰ। পৰিচালকৰ বঁটা। মই নাৰ্ভাছ হৈ গৈছোঁ আপোনাৰ লগত থিয় হৈ। তেনেহ'লে আহক, প্ৰথমে আমি নমিনেশ্যনসমূহ চাওঁ। Hooid, ngi la ïoh ïa ka award ha kaba ïadei bad ka Best Actor Female. Kaba la i Wanrida Pyngrope iba dei i lead i actor jong kane ka film Khyndai Lad i la ïoh kum ka best haba ngi don ka competition na ka North East baroh kawei kan. Hooid, hooid. Hooid. Kane ka award ka long haei, phi lah ban ïathuh? Ki pynlong hangne hapoh USTM. Hangne hapoh Khanapara to. Hooid, hooid. Ki bun ki briew ngi i kum ki bun ki briew ha ka. Ka bun, hooid, ki bun ba ki briew na baroh, na North East baroh kawei ki award. Te kiei kiei ki, ka Khyndai Lad ka ïoh tang kane ka best actor. Hooid, ngi ïoh tang ka best actor, hooid. Kiei ki film ba kham paw ba ki wan shim bynta ha kane ka Prag Cine Award? Ki bun hi ki film na baroh kylleng hi, na Assam, na Nagaland, na kiwei kiwei de. Phi lah ban ïathuh kumno ka shah jied? Na ka film Khyndai Lad, phi lah ban ïathuh ïa ngi. Ngim lah ban tip, namar ki don na ka jong ka jury kiba bishar te. Ngim lah ban tip, na rukom trai ïa lade ki la don ka jingkynnoh ka beri ka rukom ak jong i Wanri te. Te kane ka Prag Cine Award ka dei ba mano pynïaid, na jylla jong ngi ne na Assam? Kane la pynïaid da kane ka Prag News. Na Assam. Hooid, Assam, hooid. Kaei ka jingpynpaw jong phi kum producer? Don ka jingkmen. Namar ba kumba phi tip, namar ngi ha u snem ba la dep ba ngi la sdang ban pyni ka la don na ka corona. Hooid. Te mynta lehse ngi ha kaba ngin sa pyni biang ha u bnai March. Te ngi kren na ki briew ki wan peit, te nga sngewkmen ba ngi la ïoh ïa kane award ba ngi step ba lada kin wan peit re kam long pyn, kam long pyn, la biang ïa ki paidbah ba peit re kin, ka jingsngewkmen namar ka rukom rem ka rukom ruh ka tum ka jingpeit jong ngi te ka la biang hi. La biang. Jong Assam ki ong kumno ïa ka film Khyndai Lad namar ki bun. Hooid, hooid. Mano ba dei chief guest mynta ka sngi? Ka dei mynta ka sngi. Hooid. Ka wan lang kane ka Malaika. Kan kata ka actress. Ïa kiba khmat mynta kiba dang. Ba Ka jong ba. Haduh mynta te dang. Ata ba la ïohi long ba ka pau, ki pun mar ki pun ki. Ka heh ka data. Ki pat la ba la ïohi ba kan. Ka sdang mynne program. Ïa shi kynriew duna ïa man ka sdang. Mut na ka liang ka team kane lad mano mano. Wanri. Hoi. Kira. Hoi. Kita di Nongrang. Satu. Ïa mai tu di Nongring bad editor bad mana hi. Ma phi ma, kumprisa. Te khublei shibun ïa. Khublei shibun ïa phi ruh ba ki ngeit skhem ba lyngba ka jingpynbiang khubor jong phi kan pyntai sha ki paidbah ma ba kin tip bad ma. Khublei shibun ïa phi ruh.